blay mu tahu Adam ke im ke keperen ukwa banong lembat ki hanai ka pop ka penia klat yo Adam ke im baru blay do no ia kata ke jing long lem baru bre wa de ke lenti kum no banong lem baru blay padu bre u tahu de ke lenti banwan ra yo jisu ba un kup ia ke jing long bre bala ai ke teng yo u Emmanuel ba de ka wan long bre ula ban dan ban gi bre video bu skau tho ia ke jing jong gi khlong u skau tho ia ke jing jong gi knare u skau tho ia ke jing jong gi samla u skau tho ia ke jing pen shoi gi ba bi sham u skau tho ia ke jing jin jar gi ba bi kendo u skau tho ia ke jing do u skau tho ia ke jing jin jar gi ba gi bre gi kendo namar ula ya ia ke jaka kabana do dang khlong dan ong biang se sien mut do la da wan be na bre u klem da skau tho ingi gi bre mano bala bani yang khmat jo no play na ka da play thau ka la ai kene ke prophecy ke prophet chibon bani tho lupa ban sakha na ba un pen im ye ki brio na ki pop chunky